Kalong ko por ko komen sa isin pat ani ka sngi ha mga yo an beteng biang ye ban sam ye ka tin ka so ublay ai ko blay fi baro ge besngap ina ka kubor hagari ka por ai ko blay fi ka kerteng ge Jesus Christ ngadon ina ka kubor ka mga kwa ban beteng ban sam hapdeng jong fi hagari ka sngi kita kalong na ka jingkren ka jong Jesus Christ ye ge ki sinran ha ka jing kendo ka ban ningkong ka jong Jesus Christ bat ge ki sinran ha ka ba phila ban shem na ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba sao ga dekat ka bakat kendai u Jesus Christ wong kumni ye gidi sinran ya u Petrus ya u Andrew ya Yohanes Jesus wong iki kumni to alina dien chunga tengan pelong ye pi kinong tong briu to alina dien chunga tengan pelong ye pi kinong tong briu ka jingkhot ka jung Jesus Christ ye gidi sinran hangni om tang bakin buot yo om tang bakin len yeladi om tang bakin chupen kentang ka jing im ka jongki henry u Jesus Christ u donru yo ka ban khot yeki shagakam u khot yeki shaga jingshakri u khot yeki ban wan shaga jingshakri kani diga jingkhot ka ba ublay kwa ban khot yenga yefiru adien bo lo pen imengi dien bo lo khot yengi shaga jing pen kentang u khot yengi shaga jing im ka ba len yeladi ka ba ka ding phna ka ba bhut U Trai henry om tang kata U Trai u khot yenga yefiru shaga jingshakri ya ka ban don bentah ka jingshakri ya ka kam ka jung kata diga jingkhot ka U Trai ya nga ye phiru kum jung kadon ka jing song thu bakla jong ki ka to ka ni ki kristan kata galong habo U Trai u khot shaka jingshakri kidon ki bathmu no ban ino no wat ya ka kam ka baki ki trairu ban shemi ka bible ban lek ka leng ban ya lap ya ka gospel namar ba on khot ya ki full time henry ya ka jing shisha wala da kim ino no eka kamro kila ban tray lani ban wan shika jing shakri yo blay namar ngila ban shakri u blay ringkat bat ka kam ka bangingi tray ngila ban shakri u blay haka nugo nugo jaka ka bangingi tray ro le se don pdeng jong fi ki ba tray office le se don pdeng jong fi ki ba shong dukan ki ba don hayo ki ba nya kali ki ba don habri ki ba don haka nugo nugo kam ka bi tray phila ban shakri U Trai ringkat bat kata ga kam ka ba phi trai ro nama don bun ba ki riurat ba ga jong ublay ki ba ublay uju penon kam borba yeki haga ba ki shakri ka kam ka jong ublay ringkat bat ka kam ro ka ba ki trai haga no ka jaka ka ba ki don phila ban le ikum taro haba phi wan shaka jing shakri namar pitip ne em ka jing kemen jong ka jing im kristan kamri tang habangi wan shaka jing seng ka jing kemen juga jing kristan ka di habangi sedang ban shakri U Trai ban don bentah ka jing shakri U Trai haga nugo nugo bentah ka ba ublay u khot ingi bele se don pdeng jong pi ong nga tengam la ban yalam nga tengam la ban hikai ka bible nga tengam don shibun ki jing la henry phila ban shakri pat U Trai haga nugo nugo ka jing la ka ba pi don taga daw hatu pila judwai ne em ya ga ka jing duai atrai ke ka jingla ka bangala ban ai shame sngol tunat yu absol Paul adin bawla klab mod akalenti Damascus kumu Saul jeng Tarsas ubangitip kumu absol Paul hadin pandawla klab mod uni u Paul udwai ye ka jing duai ka bawang ayu try me mon ye nga banle kata ka jing angnod ka jing absol Paul bandon bentah ka jing shakri yu try ha ka jing ai ka ba blay u ai hu daga daw mga mapiro kade nga pi ban dwai ni ka jing dwai try ayu kade nga ban le daga daw tungin pen kre yelide ban don banta shaka ka jing shakri yo blay ha ka jing ai ha ka jing la go blay u bu ingi ban la maru Jesus Christ u khot ingi alewan ngan pelong ipi ki nong tong briu ka jing khot jo try nga ipi ka long ban don banta ka jing job men sem ban don banta ha ka ban ai ga kti ka man kti ka diang ya gaban pdiare ga kam ga joblay na sutrat iga jing ong jong absol Paul haba Ukraine chapang ka balang upin sriem ya ka balang kum ka met ka badon shibun ba kidkhat haga ba la pin sriem ya nga ya piro kum kidkhat ki ba pher haga met ka jong Chris but kum kidkhat haga met gidon la ka jong ka benta ka bangingi de ban le kumba ya de ka met ka jongi mong yi ne ka met ka jongi ki don la ki jong ki benta ki de khot met ki ba baro ki don la ka jong ka jing don kam ka jong ki
ting ki don ki khot met ki bangi i kum ba ki de ki benta ki batalot ben ban ki de ki badon kampat ha met ka jongi bun sin ngi ju i ki khot met ki ba pau shabar ngi ju pej ba ya ki khot met ki ba pau shabar kum ka kejan ngi pej ya ka kti ngi pej ya ka khli ki benta ki ba ju pau shabar ki bang yu i ba ki tre kam ki benta ki ba pau shabar henrai ngi klet pat ban yu i ya ki benta ki ba shapo jong ka met jong ubrio ki balong kum utor kum doknon kum klong snam kum ka jabing kum ki thiet kum ki dok jam ki badan shapo kan ban kini baro ki badan shapo kidi ki badon kam ba lani kidi ki ba shapo kim tre kam kidi ki ba shabaro kim la ban tre kam baro kan ka jing ki kiti ka kjat ka khli kani baro de namar ba ki tre kam kidi ki khot met ki ba shapo ki don benta kini ki khot met ki ba shapo ban ya raplang ye kidi ki khot met ki ba shabaro kum jo de kum taro haga jing dei bat haga jing shakri ya ga kam ka jo blairo ka don ka jingkhot ka jo blai ya ngai phi ka jingkhot ka ba pau shabar ada don ka jingkhot ka jo blai ha ka ba pau shabar kum ka jingkhot ban long pastor ban long nong yalam ban shakri ha ka ba pau shabar ai ngoi blai la da phi don kum ka da ka jingkhot henrei la da phi don ni ka jingkhot se ka jing shakri ka bari ka ba mnon ba yo i ya ka ta ka jing shakri ka jong phi nang ban smau hun ha ka ta ka jing shakri ka bo blai khot i phi la ka de ka jing shakri ha ka bari ro ha ka ba le se ke ka ba phi le mnon ba yo i mo kum ka jing shakri ha ka bari ka de ka jing shakri ka ba krishan se ka kam ka jong blai ka bom don mano mano ba yo i ka jing shakri jo ka jing duai ka de ka jing shakri ka bom don ba yo i ka jing shakri ka ba le se phi krishan ni ki briu ka jong blai kita ki jing shakri no i phi ki ba hagbari henry ha khamat jong blai ki dai jing shakri ka ba kraw daga daw nang ban sngo hun ha daga jing shakri ka ba blai khot i phi la ga de jing shakri ha gabari ro namar klem ma phi ki tu ki ba shakri ha ka ba paw sha baro kim la ban lei daga daw baro kalong ka ba kong san ki shakri ki jong blai ki ba yalap ek gospel ki ba hikay ek bible ki pastor ki evangelist ki nong yalam ki bala ban shakri ha ka ba paw shabar ki tu baro ki la ban shakri ha ka paw shabar dei namar ba phi don bentalang ha ka jing shakri ka bari ba ling ba jong phi bakiru ki long kum tu baki la ban shakri na daga daw ka don kam ni ka jing snow hun ha ka benta ka ba ublei u khot inga yu phi namar hakamat jo ublei ka long kodor suda ka jing shakri ka bangi shakri na daga daw let's say don napdeng jong phi ki ba let's say phi ong ni ka jing shakri ka banga shakri ka de tang ba supen kho ying mane let's say ka de tang ba sulum ni ka jing aingo let's say ka jing pet ki briu I kum ba ka de ka jing shakri ka baret jing shakri ka bom da I don kam ka bom da imentoi henrei nga noi phi ka tu ka de ka jing shakri ka ba kraw khamat jo blai ka umot phila don benta ha ka jing khot ka jing Jesus Christ sa ka jing khot jo ka jing shakri na ka daw le ba ha ka tu ka jing shakri ka ba phi don la ndon ba yo I mano mano ro henrei U Trai te U yo I padu try nai nong ye ke ka ba phi le ha ka sngi ka try un sawan pat pan wan sa ri ya ka daw yang in ai ka jing shakri ka ba bhatam so blai lada la khot ingi ka jing shakri ka ba paw shabar yang in ai ka ba bhatam lada la khot ingi ka jing shakri ka ba hagbari ro yang in ai ka ba bhatam namar kani ka jing khot ka jo try ngai phi ban don benta ha ka jing shakri u yang in ai ka kti ka mon ka kti ka diang ka jongi nagam da ka kam ka jo blai yang in krishan ye ka kam ka jo blai yang in don benta ka jing shakri ha ka balang lani ha ka no ka jaka ka ba phi don yang in shim benta ban shakri u blai ha ka no ka benta ka blai ai ngi klem da ino no wat ka kam ka bangi trai ro ngila ban trai full time na ka kam ka jo blai ringkat bat ka kam ka bangi trai ro amaru blai phi te blem ukwa yang ai phi om tang bangin board yo om tang bangin IT ka jing em jong iso u khot ini ro ban don benta ha ka jing shakri ban don benta haga kam ka jung namar ukwa bangaw phingi long ki atiar hagi kti ke jung nang ni shakman yang in penroi de jing ai yang yet scam kan sa poi ka por ka ba ni sayenga khamat jung ublai par habangi le bhai ka nugo kam ka bobleu ai ngi le bhai ka nugo jing shakri ka bobleu ai ngi la ga de ka jing shakri ka paw shabar le ne haga jing shakri ka bade ka ri ro yang yet scam habangi le bha yang yet scam bobleu dio ban ong bhameu shakri bo bha la yai ne bat ubla pendep ye ka jing khot ba ka shakri ka ba ka bla yai ne ha ka jing khot ka jung ublai Jesus Christ suang
ale but yang ngan pelong ye pi kinong tong priu kadi ka jingkhot saka jingshakri yang ye pi ya ka kam ka chung ublai ublain kur khui pi namne ka ktin ka chu nagam ta ka brom ka chung ublai amen